ka East West Group of Institution Bangalore, ka Cot Admission nakamta ka Nursing but Paramedical Course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka By Admission ka Badunatam, but 6% ka Jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kibor penyat ka Pynursla Civil Subdivision, kalapan mi ya ka hukum baum Shah ya kitrak bat kikali gibakit mar Palat khandai metric ton bakin ya Lyngba ka Jingkieng Dawki, namar ka Jingla ban dukut ka ni ka Jingkieng. Ya ka ni ka hukum lapan mi do Subdivisional Magistrate uba Gautam Warjri, MCS hapo ka kundon Chispa Andrupulai jong ka Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita, BNSS, bat kantrik kamno mardor haboro upur usam jong ka Pynursla Civil Subdivision. Habakadaw ya kakaipot now Assistant Executive Engineer PWD Roads Pynursla Subdivision kabaday hakakat waiterik rempang arajar arpun riu ka hukum ka ong baka jingbu put ya kitrok kit mau bat kit mar bat kikali kamay bayat Lyngba ka Jingkieng Dawki la don kam ban perking ya ka Jingkia bakam day ban Palat khandai metric ton. Ulaong baka nu-ganu ka jingpen ken ya ka hukum anle da ka bating kat kum ki kendon ka Motor Vehicle MV Act kat khandai spa prapupra bat kiwi ki kendon an. Habatin, pej bahagi ki Shah plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay ya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka Shah plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka Shah plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lyngba ko Ophis jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.